Shubor na kashlem jong unongsan hima. Nalor ki wei pat ki samla ki badan shibon ki sap ki pong ki bala wan ra nam ra buram ya ka jela la ki long ha ka jingele kai football ki nong mare ki ba shat barwai ki nong tem ki thei bat ki rang bha breuru henry ka jela ka don pat saya ki samla ki badan ya ka sap bat ka jing shampang ha ka ban nya ya ki kali ha ka tak rukom ka ba pen keting ya ki breu ka wei ne ki ba kum kita ki kena samla Kadai ke samla Phoebe Dale Nongrum, kabanapok ke jela Meghalaya, kabalawan ra enam bat buram ye ke jelahi, ha ke jingya kop niak kali kaba tam, hapok kari kabala penlong, deke Indian National Rally Championship, ha kaba kene ke samla kalayo ra ye ke kerdan kaba ar, ha ke wat kaba ar jong ke INRC. Kendiat syapang ke samla Phoebe Nongrum, kalau job teng ha kajing Yakob, kabala penlong le ke South Indian Rally ha Chennai, kabala penlong sundan ye ka ban long kum ke nong jom bala lam khamat na kaliang ki kintei. Hadin ke wat ka baar, ke samla Phoebe, ke dangdei ke nong lam khamat ye ki jing Yakob, na ke benta ke Meghalaya, bat ha ka than che tai lam mi ngi hi baro ke wei. Nalor ke ni ke jing Yakob, ke samla Phoebe kala job teng ru ha ki ar teli ki nong ba ha India, bat kadang don sesau teli ki bandang hap banyak kun na ke benta ke khusnam bahak lidu jong ke INRC. Kejing Yakob nia kali kade ke balane haduk lais ngi lenter haki benta balong lom jong ke jela Maharashtra haki benta ba kindong jong ke nongba Nasik. Da kejing don jong kisan pulaingut ki nong nia kali ki batibit haki jing Yakob jong ke INRC ke samla Phoebe kalawan haka kerdan ke baar haka liang ki kintei bat wan haka kerdan ke pra jong ke INRC haki lai teli ki benta bat wan pat haka kerdan ke khatsan na ki kerdan baro.